Ka janmit besuk bekmen ya pi baro ki parlok nong pet sasisin nga pediang sengau bhab yang ya pi syakani ka program jongi balai kerteng ka street talk ka program ka bangi kren shpang ka bha kamiat ka roi ka por ba kumjuru ya ki thleu kis ar bathar bashon ya ka jela jongi hi baro kawai ka phang pedeng ka bangi don bangin ya kren ha kani ka janmit kalong ka jinghiran nong yalam ha ka jela bat ki mat ba kongsan ban penbet Hendai haswa penginya ya syakmat ya kani ka jing ekran tunginya pa haswa kendiat ya ini jing penbena pangidon na benta jong pi Habang perkat syapang kinong yalam kasi Ngemla klem dayaro ya usenyan jom gikpa teman jongi kamtam kumuba JJM Nichols Roy ukpa autonomous district councils but 6 schedule hakajala hausnam kakandai spa arpuai Reverend Nichols Roy la shajit shaka Assam Governors Council kumuway na kinongyalam jong ki tribal berwala ulalong utribal beningkong na kajala ubala shajit Syaka Assam Cabinet Laisin Laiwat Kata Aga kakandai spa lai punyau Kakandai spa lai pupra Bat kakandai spa sau pendriu Om Shimla Donpat Dah kiwei ginong yalam Benba Ya kalingkor Adin kajingyap jengu Nila ya shibun kinong yalam kibakensai Andai bun kilap haria shani bacatai Kata kalak takjur ya kejela akayo kakot bat kasensyar kadar kat nang tulun kipor kisnem kejela kalaki samla joj bat ring teman kensan ka reservation policy kabalasan posnem ka jing bondon ya kalrentiral ka jing sya benta kerpang bagi tribal kinom don common seal tax bat ka jing bom don uput usam wabiang kilahir pateng na karukom trekan kinong yalam ka assembly election arajar arpulai kaladon temir lada ka jingkala kamuan menta ka jingkeli kelong lanu pat Ngidan ha kani ke studio jongi ya ki riu shampang balasan bah ka perkat perdan badu ki balano senyang sya ke imlang salang ngan penitu shwa ningkong iba bat scam marbo iba bat scam marbo ide assistant professor ha ka Sinod College ilong ru utau no hikai ubalano senyang shikat dai sya ke imlang salang ni pedang sungu bahai pi bat scam ngidan hang ni ru ya iba Kermen Yuria ibalong ru editor jong ka Shillong Mill but iba kermen ide way na kita ki barang syuke samla but kita ki way na kini ki ya cetat bah kani kam jong kini ki media but ki news ting pidang so bahai pi ba kermen ko boleh shibun ba piwan ha kani ka studio jongi dia kani ka por ngenjam no sya ka jingkeli ka baningkong but kata kalong syaiba bat scam ha ka jingpet jongpi hatu pisngo mo ba kadon kata ka jinghiar ani kadon kata ka jinghiran ha kinong yalam ha kani ka jela ka jongi thini pet yang tagi nong yalam ngilawan pet na ki babun ki bentah mangi ke keren panggani ka kentin kinong yalam agani ka riba ka jai bin riu jongi kani ka jela ka jongi te penlap banadu ki snam ba menchua Tinggal don kinong yalam. Kuma ang Philippine itu ka video clip jong ni program ka ba don uba JJM Nichols Roy. Dia itu kisah kan ada spa South Fundriu, South Funyau, hadu kitu kisah kipa kan ada spa sekunda. Aba kia tai yani Constituent Assembly nak bentak kalawai jong kini ki reulum. Kai ka lawai ki jong ki aba ki don mat. Hak India hoi ki don ki break ki ba
ya kubur bat don ki bere ki ba persya ya ka political stand ke jong itu por Henry penlap ba hi udon ta ka vision kalong ba banda kini giru lom haba kidan makna hapo India kindon laga jong ga jing yada tien tera sa yo ka 6 schedule te udon ka vision te hadien ka tung ladon po Assam ru kidon ki leader ki badon ka vision Figa wei kalong ba ke vision atau ke por kalong ba kilap ba haba kidon po Assam kidon sibun gijing kabat kawan tu ka kenika Assam hegemony lan kita ka jing so le don bor ki beri po Assam ya ki nong ki riulom ki ritpa te kumno baki nadu ki snam khandai spa rup ho sheneng hapoga lama jonga APHLC ki le banyo hill state tiga turu ka vision bakim ko asyo banon baka Assam ki bagade ke banja hadin bat ni sungu ya kiru namaladang idang don po Assam ke jing ka ba ki wei ki riulom ki ba ki kendu menta yen ya kendu henry ngi daga ka vision ge jongki daga jingi jinga jongki ngala Jakarta bat ni ladon laga jongka jela bat ya kata tinggi melak banlen ngi habangi pai sia ki por bla le no ngila kham biang ya kata te penlap ba hadin bengi yo hill state ru ngila yo ega jela mikalia hagi sam krespa nye phuwei ti yo ega land transfer kabarong ka wei na ki an ke bayada ya ka ri bat ga jaj ben ri go jongi te ngila penni hi ta ki leaders ki bedon ke vision te gani ke jingli ke jong pi ga long ba bahatu gi don em ga jing hiran ha ka liang ki nong yalam ke ne ga jing hiran ka ha ka liang jong ki nong yalam le se ha ke jela ga jongi ngila banong ba kasdang na do ki khat khandai spa pra phawi shaneng te fin ha ba ngi don gi jing ha ki ni snam khandai spa shaneng hani ki arhajar shaneng te kam ne ka basumi mentah kadai hi ga long ba kitu gi sedang hi na do khandai spa pra punyo te fin lap ko ba hin yepet ha ki bon ki benta kumah kata ka hoi kata teng ko mong pi mene ka ngi songo i kinong yalam gi jongi pra penyo hill state den ki don gi jing duna ngi hang tai kata ge jing long bri ki phimla hi ban yang lut hen ke problem ko long ngi ge jing ko long ba hadien ke tu ko long ba ki ka jella ge jongi kamla chu ban pinmi ya kita ki briu ki kinong yalam ki ba don ka vision hoi ngi bun gi kata ba om kinong yalam ki ban yalam ge jai bin briu ki bu de kinong yalam ni le kim dei tang ba ki political leaders ki don saki leaders saki NGOs kini ki seng bahalang ki ba baru khoi balong leader sudah but ka problem hende ke problem ko long ba ngimyo ya ki leader ki ba don ya ka vision ko long ba ken pet apa ya ken ni ge jing ti ke hakini ki por ki ban wan ken don gini ge jing ti kumnu bangin and light na kita gijing tinggal ai example ye pi ko Assam ha one person sedang itu ka pen upgrade ye gini ka Kopinat Borderloy International Airport sak international airport ka Assam ka sedang pen kre lapa ye ki gini ki flyovers nambar ki so thu ba volume of traffic kan sajur ha ti pen kre ye ka tu ti menta ka Assam la bun ba kana ki traffic ndai kila il pa gijing ka problem ko log ha jongi ba de ko long ba om tang bang ngimyo i ke jing ban wan se khamat henry wadi ke jing pala don leparu ngim tere bani i kata ka de ke jing jenjar jong ke jela ka jongi kelong ba ngim don chu ki nong yalam ya kata ka de ba ngim don chu ki nong yalam ki ba yo i ke jing but ki ba yo ke ba om tang ke jing ki ban wan de ke bang pi ke jing ke bang don lepa mentaru hadu mentahi ngam yo i ba ken don ki nong yalam sisa na kanu ba seng ru ken de ndai ka ba susi ko long ba ho ka ba kibon ki leader hang ni ti ba mi na ki NGOs kini ru ki jing sa po bi don hi NGOs ki kmil ti ki ngila pe ki bi ki leader ndai no gila po isa ka san perthai ki ru ngim da yo i ba ki da contribute sa kita ka vision te kata hi ka kubur ita ka jingli ki jong pi bang don ka jing hiran ha ka ban yo ya ki nong yalam ki ba yo i jingai iban ya yalam ya gari baga jai ben reu ya ka jala ga jongi shakmat taba kermen ngan bu ipi ka ju i ka jingkeli ha ka jing pet jong pi pada pisngo ka don mu kata ka jing hiran nong yalam ha ka ni ka jala jongi menta kubleshibon ba mebon ya ka ni ka lat ka ba pi ai ningkong ladangi kwa hi ka ba bandong ba u nong yalam ni de ban tip ya ka jumot ka jongka namar ladangi phai kat kum
ka jing pen wandur ya kata ka jumut jong nong elam hangi khasi nyong kalong ba shongdor ba kata ka jumut jong jing long nong elam namar ba ki ba bot ya ki brio kin hap hi ka ban ong ba ho ni shania halau jong nong elam ka e kalenti ka ba u yelam ti kumba i pa batskem mo i boli lohika yang thia po sinat college la ban hoi ngaru menjuri ka e ka bai ong mar ka baningkong e kalong namar ba la nong elam mula balong u ne ka dan ngim sim la pen song nong rem ya kata shua ka ba ngin seng la ni ngin yalam ya no kanon la ni bangi kwa ban long kum kita ki nong mikmat la ni ki ba yalam ban sendur ya ka lawai la ni ban sendur ya ka menta re ki baboni ki ka jing la da pio i pi pai hagini ki por ka menta ni i boni ki de ki ba perkat shmet kumbalong hi menta ka jela ka jongi balai ka kerdo nong yalam ka daw ba hi ka de namar ba ngin hap keno so da ladi paj ba hi jongi khamtam la dingi phai se yang darba tho an u paj ba hi jongi sim la jiet ki brio ki bala de ki nong yalam haba ki don ki nong yalam ki ba latbet pagi bangi kwa bangi i ba ka e ka kam ka ba kila ban le de kim sim la ban thau perthai ani ban sa jiet ho paj ba de ki don ko ba la ong babu ba ki seng balang ru nyu i hapor ba ki dang don ha ki seng ki pa pher ki jongki ha jing perta ka jongki ka ban ong ba ya kata ka jing e jat ben rio de ka jing e jat ben rio kam long tang ban chu perta da ka sintur re ran kat ba ka kam re ha ba pe ha ba phai pat ka boni ka kam ka duna na ka liang ka jongki bat ka weiru ka ba pentolor ye ka ni ka jing du no ya ki noyelam ka de namar ba ka jing bisni ka jing pihon kham tam e hangi u khasi apo kari khasi jantia nimshim namar habangi i ba yo i wei nong elam ubodon ye kani jumut je perkat ka ba yo i jengai nam ta ka lawai jong kari ba ka chat pen riau hi opliu syatan no ring nai nuksa ki bobon ki nuksa ki mo la yo ki mentri rang ba nagari khasi jantia ki jongi ki bal la shik betmu sha ya mentri nam ta ka bha ka miat jong ka jala andai ki yo la tang ka tu ka ni por mentri nam ta ka jala ngan chuai nuksa kumba ki molong bala bam kwa he duar blei len bala klat no amara tu ko por ngarang de tang samla puli de ngaju puli ki kot khobor pat stai ngai i ki bon ki jing thmu ki jong o ki ba umut namanta ka jing ba jong jalai kan thup lang ru ka garu hills andre shim la yo lat pat namar bala mi ki ba bon ki kita ki jing keno ki jing pharap ka ba hab ban pendam ya la de andre ndala klat pat ngi ong ba ngi la du yo tong ngelam ka de ki jing bakla ka jong no ka jing bakla jong ngi ki pat ba andre ngi jet pat kita ki brio ki badon ni ka jing mut bat ka jing perkhat tang nam ta kala de kumno ban kispa pat ndalalong spa pat ban persang ban thiet ki brio da spa umpat da ka mensim ka ban ong ba ngadon ni ka jing mut ka skem ban train nak ban ta ka bha ka miat jong ka jalahi kita ki ba ngadon na ka liang ka jonga kubli shibun tip nang beteng ki jing kran ki nang bon ki keiru bat na ka liang i baburu i bain pen sngau te kubli shibun ba kermen ti mentangan phai na sa shapi ba bat skem an bu epi kan ka jingkeli ba kumbai la ong i ba kermen mentan yang ba kidan bun kita kinong yalam ki bangi i ba kidan kata jing i jat benreu andai kila poi ka syuki teng kata jing i jat benreu kala du no ti ka jingkeli pada ka banga kwa ban bu epi kalong hatu kata ka jing i jat benreu da kila syong syuki de ba kala du no ne de ba kata ka jing i jat benreu klam ka jing tip ka ba janai pada kumno ban penyat kadai kata ne ka ba penlong ya kan ka jela jongi ba kan don ha kan ka apot ka bangi don menta namar ngila ban ong ba kibun kinong yalam ki ba ie chai jat ban riu hadu mentaru tangba anda kila yo ban syong syuki kimla ban trei ai hatu kadai ba ki klat no ya ka jat ban riu na de ba kim don ya ka jing tip kumno ban penyat ya kata ka syuki jongki Hi ban long unong yalam hi de ban long buriu basta but ban start hi don kami ki buriu ki bapule te ngangam tip hadu kat no ki leaders ki jongi ki de kiri pule ne ki kim de kiri pule namar hi ka long ko ban long hi ki nong yalam i don kami ki ideas na ki weipat
te bang yo na ingin yo hita nak ba ni pule ana ngila pule te ka pen yar gi jing mut ke jing perkhat ke jongi komdo bangin ben solve hi problem mila ni gi jing jonga jela jonga jai ben re te ngada pe ngi i ka ta pa ki bun ki bi jai ben re hamadan Hendai ke beri pengopian da pilapoi assembly, lane lapoi secretariat de lada pimdon gejing scam, lada pimdon gejing champang, bat ka ye pi ba pentre. Kawai kalong ba da pila da pimdon sisa kata gejing scam, ya kata gejing sungtho ka ba sisa. Namar pila syong te pinya dia deal si bun ki benta. Te kan so ai luk sai pi. Tangi ni kawai ka ya kini ka ILP hak snam kadai spa nyep kundai his name kadai spa prapo his name ngam kan ma exact ya 1980s kiwan ra kini ka ILP implementation of inline permit regulation bill hak Meghalaya legislative assembly house snam kadai spa nyep kundai te kini ka ban regulate ya kini ka movement interstate movement kadai ka union list but kadai ka ILP kemudian ka Bengal Eastern Frontier Regulation kadai hi ka central subject tiga tu ban notify ka tu kadai ka hi ka home ministry then ka papelngo ko long ba ki leaders ki jongi ki wanra ki bill ha ka legislative assembly apa kam ka subject ting tu kadon ka problem ang tu phanap ba kiale ban wanra ki law ki an ki bill hindai kam dei ka proper forum ro te kawai ka ngan chu ai nuk sai phi kawai ka issue jong kani ka education kawai ka jing ka bangi ngai ka do la bon ngong da decades ka ba don ding teng la melen bro ngi ba protest ngi la til pa ka outcome ka ba habakut ka shukut kum tu namar ba ngi la experience Tiga pendalam ya kan ni kalong ba kawai kalong ba ki leaders ke jongi hak jing pe jonga kalong ba kum hak jela ke jongi ngade pe I ke makim sung thu shu ba ka sarkar jela ka don kata ka constitutional constitutional obligation ban a ke jing nang jing start ka ba pura sha ki nong shong shong I ba kim don shu kata ka jing sung thu tingam ngam tip ha tu ki sung thu ne ba ki le bom sung thu ngam tip shu ki keno penban ya ke central government ki keno ki management haba ji haba kut ke ni ke dai ke state subject ke dai ke concurrent list haba ka benta jongga state government lu ka khiap ha Devin alam de ki SSA we keno central government ngau bakata ban hikai khena ki khun ki ti jongi kam dai ke benta jongga state government ke dai ke benta jongga union government hende ke union government haba wan ra itu ka right to education act kashu ai ka financial assistance kam dei kata ka full responsibility jong ka sarkar India ke dei jong ka state hende ke ai financial assistance different pe I ko makiyong balana ki kino hikai ngasu ai pitang sa kalong ba dada ki kino hikai kiyong ba oh kani ka dei ka problem jong management bakim ai tulop ki ngile kim dei kinong trei jongi hende kani ka dei ka jing jong ka jela kam dei ka jing jong ki berusimen kadai ke jing juga jela kadai ke jing jing belang salang ka bomot habang ngem digidan ka problem kadai ka government nem ka ban solve lada kam terhe ka government ban solve nan ban ten ni jing tikan bento yu yang ngi ngin don ka government kam don jing mut ngin don ka government but ka we ko long ba ki khna ki don ka ka hok ka kadai ka fundamental right hak article 21A labi ong you know ki kani ka bagi ong ka right to education The right to education kadai ka fundamental right. Di kemur ka state. Kadon ka benta ka bakra, bat kadon ka cingit klik ka ban aya ka education hendak ba benta ngam tip kipi da ki yakhi kino hikai habaki kino hikai yakhi kamu ka kta ultimately ya ka education ya ki khna. Di ngam la mar sku thu hendak ki ship pen ban ya ka jingkran shani ki ship ya ka blame shatai. Di ngam la mar sku thu balai ki badon ka bor kim sku thu ya ka chapter 3 jongga constitution juga India kim sung thu ya ka chapter 4 jongga constitution jongga India ka chapter 4 ka dei sifang ka directive principle state policy kabut ka ba ka sarkar ka dei ban jale ban pinlong pen urlong ya kitu ki hok
naka ben ai sha ki pai ba te vi ko long ba ngam tip ki leaders ki jongi ki la ki don nem ka bo sung thu na ne ki le bom sung thu ngam tip ta ba ke ai ko ngi don kam ko long ba ki leaders si ka ma ong do mene ki dei ben long ki breu ki ba sta ki ba long ki ba pule bat ki ba tip ti ondai kala shong ha ga boru ki sung thu kan kum ru ban deal bat ka problem number ba phi ka problem sementara ha ka society kalau ka ba cermat ba kibon lada ngim jit ikinong mi khamat ki ba start ngim jit ikinong mi khamat ki ba sempang te se ei gi la man sung thu tang ba kin sung thu gi jing e ru nai kren ba kin tem ni kita gi jing e ba kin wan ra ya ta ka ka solution ni kita gi jing e tang ba kin sung thu se gi jing e ru ngam I doubt te ba Kerman ladangi pai syakanika jela jongi ru ngi iba bunsin ka sidon kata ka jing ya tan telai apadeng jong kinong yalam ba ngila ben iba hadu menta kadang ya uwei u khasi bonla ban pendap ya kata-kata benong chief minister sansnam te hatu kani ka jing ya tan telai apadeng jongi ka kata shibun ya ka jela jongi bat ya ka jingkiu irat jong ka jela jongi ya ka jingkli ka jongpi ba mebon namar bangang ban ya kata mene ba ong ba mengi ki khasi ngi jor plat hakni ka jing ya tan telai namar ngim sungu kemen ba nginyo i ba ujong le jong kieu le un yo e kalat ban senchar ban long kum unong yelam namar ko i ka daw nga trai baru khaj i ka de ka jing sungu hangame jing sungu hangame gen ba kata ka egotism ma kala job ya ka ya u ne ya ka marba ban i ba kieu uta harengkat ru kumbaila karim babu ne ka jingyu i jingai vision ka ba don umlong namar balim long namar bayo kanam ka burom kali tang shu ni ki klet no ba kadi ka kenhon pat ka badon kadi ka kenhon ka badon namar shum lo ong ba ro like no tang sisien bong yo to menteri ba bolong independent dai bun ngiyo nak ti political party ni ki dei apedeng maki ki baya tan telai ke kalong no kum tai kim pej bahkan dei ka kenhun ka jongki ka ban yo nam dei ki pej bat yo dei ubrio shimet manu bayo nam dei pej kum ka jat bendri ka jongi ka klet ru wat iki nomi khmat ki bala le bha ki por ki menchwa kham tam ka menor ngi ken mau tangi ka tu ka ni ki bang yong ka ki klawat kari nei ki don ya ki rungi sang dim pun kop bor bagi di klawat kari ngi shim nuksa kumu Martin Narayan Majau lada umde klema kinga trai ka klema uk trai ka lansan rasta ak kanam urlong namar kade belawan ra ma hapok yang dorbar tho ai dan ngi pek kum ka proceeding ka badon hapok ka Meghalaya Legislative Assembly ma ka don hapok ka website ka jongkaru dan ngi puli binya ri ki proceeding inyu i haki por ki ba menchua ki don bon ki no yelam ki ba persang wan ra kini ka tai umjio alat he umjio alat ngi don lai pun ringot nakani kari khasi jainti ala ngi kran hi lada ngi numpat ya phai la ngi kran tang nam ta ka jing e ka jong upaj ba jong ni ka thang ka jong ni henry ki dei ki jong ni pat ki bom chim la ai lat pat te ngi nam ngi lada ngi phai pat chakti ko ikaliang ka te ka thain rilum garo pat ngi e ka jing tli ka jong ki lada sien ba ki yo yu nong elam ki pen ko bor ba bo ndei mo nong elam umtep lo de u ro de hani ka benta ka ba ngatrai til ade ban kendet ben riau nadu ki pajba nadu ka snong ka thau ka darbar snong ki ban pe jangai ba yanu badi ban jet pat yanu ngi de ban ko bore ta ka jinglong no yelam mar artli ha ka hanga shimet ka banga shon ba yanga ka banga ju ya keren ba ki para samla ru ba ngi di ban jet ki no yelam ki badon ni kita ka quality aga jinglong nongelam bat kumjuru ngi de ban phai ru sta ki brio ki ki badon ya kata ka ki bam don dax niu la ne personal life jong ki de ki ya akalinti ki bo bet bat ngi de ban pet yu kita ki nongelam ki ba ya akalinti ka ba hok man ono ino kum ka don ka kentien ka bang ka hok ka kentiu ka jat ban rio ndrei lada fitri hok ru kam shan na kan ka hakni ka po ni ong akari India hi boro ko menta kum bakalong te kata ka wanra ka jing e bangin yo ita ki nongelam but
dealing ba kini kan try kumbang ngan ban biang sien ini ban kendet ban rio ini ban kersutia ela dia telah dia balengi long kum dia ka jela ka jungi bon ki kren menta ki ong balai ki ngidon lai pun rio ngot ki MLA ngim yo chief minister mentala prasnem nti ngim shimla yo siam hadian ba ni la sha panhap no ba lapang ka por jong Dr Mukulo Snam Arza Spau ngim shimla yo siam nadu katu ka por hadu menta tingi di ban yet benya ngi di ban ti benya ka daw tanrai ka de ka ai re hanga simet ku nong thok ku bor bangal don benta ki por ngai iba ka de ka jinglong ka jongi jongi hi kita ki try muluk ni kamtam e kita ki bla sha jet ban pun ku bor hadu menta hadu menero shimla kwa ban yo elo jong brio ban long taw nong ilam ni bu be iki shanong shakindong bat kani sakawairu ka benta ka long ba ki paj ba jongi ru ki muslia palat kata ka jing muslia ka jongi ka long ba ki imtang ka jing kan tho ya ka ban ong ban ya teilang te ngam tep ende ki don ki no yelam ru pleng ki don ru ki ta ki no yelam ru haba pi ai jing mut ru kim pedyangi ta ki jing ai jing mut kan iru ka de benta ka ba ni habban kersio ye ki ba muktin pareng ko like you'll have to listen to others also bang ngidi ban sngap ye ki weru abang ai jing mut de ki no yelam ki jongi bon enda kila shong ha shuki enda kila don na ka bor le pilik na ai jing mut ki khen ba uni de ngadi bla sha jet de kata kam de la jit ye phi na marba ya ka ba pin le kat bomon de ban ya sngap lang ken na marba de tang we ubrio bala ban train re de ka jingi train lang bo ong ka kinti ni ka jingi train lang ko long ko bor de ki don ki bobon nga trai ki baju ai ki jingmot pun ki bom jupdiang ndala ka dowe kita ki jing rupat ki bitar te bas ko ko ong mene ka jing muslia jong pat ba pi mentangi bon tang ba kan tho ya ka personal life jong ki kan ta ba te upai baru de ban so tho ban chu kan tho lamwer la ne ban chu tho ya ka ka ba kim tep tho ya ka ban tai pio ka platform ko ma YouTube pio ka platform ko ma Facebook tho ka ba pidon do man siam ya ka ba kini ki no yelam jongi ki la pan yu ban puli balada ka shong ha ki la ki pidyang ne em do te ka tai ka benta ka ba kongsan ka ba ngi dala di ngi de ban pen wandur ya la di kanang ba ka jak ndri ka jongi kan sei no yelam hakini ki por ki ban sawan te kublai ba karmen ngan poi biang shapi ba bat skam tingilai I menta kini ki khandiat tayo ki banai ba kladon ka jing kren shipang gani ka reservation policy ba kala ka jela jongi menta kala dan san postnam tamba ka reservation policy kampat kala ti ya kaniru lawan ra ha ka yeng dorbar thawan da uba adalbat bat la yeng scamru ba kadon kam ban pen kala ya ka reservation policy ha ka jing khmi jongpi hatung ni don kam bangin pen kala ya kata ka reservation policy bangin kentiu ya ka imlang salang kani kara jo reservation policy ke ba govern jong mikarya ka sim naru sampai kana Spanya huar de pendapat naka population yes kala khamno siliang de namar ba ka population ki khasi ka khambun naru mencuahi naru ki por jong ki pharang lu ka jaben ri ki khasi ki khasi jantia ki khambun hi bania ki garu hills tega tu naru mencuahi kala don you tega wei ka long ba apa pi kren ye ka reservation policy ke namar kani kam dekaan kede kitang ka resolution jong ka kani ki adopt kani ka executive order executive action tiga ni pada yana assembly tiga ni ka kasyong mai kam dodon kam bandaya wanra cing pen kalah assembly ru kani ki syura hitang cabinet kilala kamu kim dodon kam to ulai pendirian afsar ru ndai pidan kam tang tu ki members of the cabinet tambah ni kalong sensitive tiga ni kalong very sensitive te ba pen wanra ibe cing pen kala namar ba nagaru hills kin ong bai ba kadai ka kila ba syak ni tiga ba kani kalong sensitive kadai ka political issue ka ba kam dei ka basuk yang nu chief minister dan yang nu leader ban shim yang ngan tinga ngan
ong ya kata kan ba cuba la nu chief minister banaga na la ne what minister banaga Garo Hills la da support ya kene ultimately kalong no ki haki thi long ba de ya ka jai benri te bana khasi jungi pada ru pendak sim ya kan ni ti lada kanu ko ka lada ka parti ke barang kwa bandan ke base Garo Hills kabut kenom kata amar kan ke kalong very sensitive issue te Henry ka wei ba penai kan ya kan ni ka job reservation policy ya kata kan ke jing du nong jungi ke ba kham krau kam dei na ka job reservation policy ka dei bang namar ba ka government job se minta kan nu kala pen absorb ki beri ke ba majority li mentang haptering saki other sectors ki private sector then you don't come kalong ba ka ban namar ba ada fi change makanai ka neru ultimately kan numut ki ban yarum kam sarkar menta ndai ka ba kham don kam menta kalong ban fokus kalong ba girman ra ya ka roi ka pa te gani ka job reservation policy ru ka jingi cha phana pej ba ka problem kalong ba kuma ka pa mana kani ngam don kata ka kot ka sla nga ban pensisa ya ka ring na pej kum tu ka jing kran ji ba Himalaya sang priang assembly kalong ba kani ka MPSC por ba ka conduct exam ya kan kam dei ta ka conduct exam hendai ka le umno ka phia sendan nadu por ba exam hi ya ka reservation policy mdei tang baka pilih exam mdei kala implement ya ka reservation policy ha por bil exam hi tada ki wanra artli ki cut off mark kawai ki cut off mark am ta khasi jentia kawai ki cut off mark daga benta ki Garo te ka long hangai hi ngam sudan logic ka dei bandon ga bet ka kawai ka cut off mark ti ba pass ki bom pass tin nem no kadi man long kum ta ka si sya ka hendai ka problem ka long ba hastia jungi ka long ba ka MPSC om dei tang ba ka conduct exams ti menta ka long penman kum kata ka implementing agency ya ka job reservation policy ke ti ba ki happen prung bai ti ki nata la ki wan ra eta ka two cut of marks ka long separate ti ngamla man sungu thu ya ka tu ti ka chong ha ka MPSC ban pej benya ya ka tu ka te kuma kran hi phi ke ni ka jingi sha ya ke ni ka job reservation policy lada ha ke jing so jong lada ki Garo ki ong bagi sadin to ya kata tingim la len bana Garo Hills ya kata ti nadu ke embus results nadu ki way indicators ki kham sadin banya ka Meghalaya ya kata ti ke dai ke jing sha hi but kham but pen pe ke Jande Hills ka sadin ke ka way na ki district sadin ke Jande Hills menchua kadang ke hak video ta ba menchua kan ka whole Jande Hills kan you don't certain areas te bi dang tuna ba kam tam pen pe kan infant mortality rate kan ka maternal mortality rate ka jur bahasa Jande Hills te pen pe ka tu kan long ba jing inshallah di bangi wanra ya ka kum ka certain level bangin long open bai te la ki Garo kilong too deprived ya kata kin langi wan ra reservation nga hajing sngo jungam di ban wara ita life ho kuma ki don ki certain people ki bati man kata te ka wai ka hajing sngo junga kalong da fi wan ra kalong ba chubo naka iti bangi preserve anta 70 filaban nong ba filaban a ito yiki open te 10% ada for a certain period kalau mapilawan ay special reservation ko mi Garo ru bagi om bagi sadin te kata dagi haban proof kata te dadaki ayu kilaban ay special for a certain period te nomor ko hanagalan ki le ko ta yakini ki tribal nomor ng tigi pon ki subtribes hanagalan yakini ki subtribes ba khamduna ki ay reservation tangi ki tu certain percentage te mendai bagian ong ba ya kan ni ka tribe na kata percent ni kan ni ka tribe na kata percent number ultimately piap wanra hi ya ka competition ndai hangi beda menta kalong ba kam da don show competition ayu kan kalong ba kalong close bit 40 but 40 kam long te ba kerman te ngan kumbai ong iba bat skemo ba ngila ban ai 70% open na benta baro ki tribals but 10% na benta ka something special mo long tangba ladang ipet ya ka jingdon ya ki jingmi jong ki kam menta mo ki department befair teng ka kawai department kami tang kawai ka kam ti menta ba kala don kan ni ka reservation policy saupo na benta khasi jantia ba saupo na benta ki Garo ti
menu benyo ya kata seat lani ya kata job ya kata kam ti hatu pim sngo ba ngila de ban bu bet prapo persen na menta baro ki tribal kam syong ba de khasi ne garo ne jentia abet prapo persen but ka arpo persen na menta ki we pat ti namar ba bun sin ngi kumbapi ongka MPSC mo ki don laki jong kita ti bun sin ngim ju kila bandan ki kam kila bandan tang atli sibuk tang atli ki kam tingin ai tang yuno ti hatu pim sngo ba kala de kaporu ba ngin penuan no da kata 80% for the tribals buat de na Meghalaya but kata ka 4% na menta jong ki we kani ka reservation policy la dangi krani ka de ka mat ka bachot ba namar ba pi away kembali ong i babat scam mene marwangi don la long no arkan hon te pen hon yeno namar hangni ngin pe la pi pai ski dang hakani ka ladep kani ka torbar mang tingka pingi i ba kinomi kmat na rilem kolor ki yang wet akawai ka nogrem ba yangi ngi don kambila ka jong ka hok te lakren nakaliang ke jong kin mai kmat jong iru kidon ki bakren ha bai de ban don ke jing don kampan pentamai ya ka dei pat kim sila ai pat eta commitment ke jong ki te lar ngi per khat pat eta andre ka badon kam e hi ka de ba kin ni ki badon menta po ka ying dorbar tho an ni ki badon po ka sarkar ki de hi ban don no da ka wei ka kerja committee marka reservation policy la thana du ki por ki ma cha don kam hi ban penthma ya ka namar pe ha ka jala ka jongi la da phi kwa ya ka ban yo buj la ne ban ki ban ai jung mut ya ka ta ka committee ru ngidon UPSC chairman barim jong ke UPSC professor David Simlia kidon gom kini endai la da phi phai ba ka thamula ka long ba la subo advisor lumber teng abo ka sarkar de kidon ki bri ki belang competent mar ka teng ki ong ki bala ban ai si sai ta jing sakri te ta ka daw long don kam ban pen thmai ka te enre ngang nom ong ba kan long ka ta ne ta de ngnabang nge tip ki dang don bon ki ba kham shampang ban yanga la ni yangi ru ang ni ki bala ban ai bon ki jingbot ang ni maka por makidang don menta kidang klanya ka bormet ka bor perkhat ka jongki athai ki diban lum mi ki kanang ba ginum jenjar pat eta kalau ibangin chi keren reservation policy ai ba kanum deiru kamat apo ka election ka banwan na kwa ba kanum dei kamat apo ka election banwan namar ka long ba pisutok ya ki pat ba kade ngai ki political party kinum shem ya gani kum kamat amar ba habakut hing kade ka banjwat ha ba karman ngin sapoi biang kata ken diat Yang sepen ben rap kata mo. Yang sepen ben rap kata ka we gelong ba kadi ga reservation policy kan. Thi ga we gelong ba ka yafher ka reservation jong ka Meghalaya na ka jong central government. Ka reservation policy jong central government kalong on the post sanctioned. In a particular organization ha ka tu office. Kamu kila developer banong kat ni ka tu post ka tu office ka don kata. Kan kata teli kan le nak benta ki shell tribe shell caste anta ki we pat ki categories nang tahan re hak state jungi pede ki claim apply ke reservation policy ke number of post sanction in haka office ki apply ka haka por ba advertise yes ti kani kalong ba ki don ka kani ka reservation pinapuli kalong ba ki ongkom ni lada kinu ki member jong a particular tribe tribal category kim long qualified kamut on thung da ki way pat ki member jong ka way ka tribal community kamut subo la da ki khasi kim pas kin thung na garu la da pas na garu kin thung khasi kadon pa kata kamna dik long very strict kani ka reservation policy tik problem ko long momenta ka long ba ka MPSC kar kom kondok jong ka exam pada ka long bom day ka competitive exams ka long ba shu penile exam and pass mark kabakam member kata kita minta pada bagi mele cukup tu pada na tagram siapa nak pakadon ka post like totally ki pen pass nyau pro iki pakadi exam kan normal exams kam dei competitive exams jadi nang tu minta pada kim thung shu ko kim pen pass kum tu ki pen pass exactly kum ka post tang ba ki I different cut of marks dia ngang i ba ka problem ka dei
karu company le exam jong ke MPSC ke jing ja ke MPSC ke ben do be away a cut off marks na markan ke reservation policy ke mong pi kam da day e bolong so strict ben om sau ho yu karu sau ho kasi ong ba la dam don ba pass na ka we ke category an thung na ke we kamar ke efficiency ke nam khata pi te henry ha ka henry ke problem ko long pa por be implement ni ka ne ka reservation policy ki claim implement ni ka kat kum ka jing thu chong ka policy ke de ka problem ke de ka implementation tila dang stress tank implementation part ru kala yarap hende ka problem ko long ba kam dan te ko manakan ingin su PEP tabakan ni kala long da keren long long komunal ba kalong ko keren komunal lo ba ayu ke ni long resist hende ingin keren ni jing hisha mo kam de mangi ba pen pass ke de PSC ke jing start jong ka kalong ba ka we exam ngai i result kalong ba nak itu syak mat hadu ki life ho e la majority khasi itu ki hadien sedien beda ki garu sudah te katu kalong ba ka pin question yang aku no ha ka competitive exam sapa uni wan lu syak mat nang ta kini kan wan lu sedien dan ning teng pi kum kli kum nu kum ni kan long exam kita kan don ne bu wan syak mat wan sedien ru te lada ukasi cuba nak kasih kategori ki le bahasa kemat tiba le bom don ban la ban le bahasa tu hopedeng hadin pi tiga problem golong ba kene ka MPSC exams nadu ba ka conduct kam de issue ka competitive exams jong ka state ka de competitive exams hapedeng ke ya kene ka kelong ba ka we ka juk advertisement ka competition exam yuk ka ru kalau kacong ke competitive exams yuk kasih lah kacong ka we ka de ka problem ko mong ipi mena ka de ka implementation ya kan ka policy ki claim implement ya ka kum ka letter and spirit jong reservation policy ta khublai bar ka we bangan pendai bene ka we hiang la da don ta ka we ka pus ba don ta ka we ka pus phim la kamot ka men kol da pi advertise ka we ka pus mar hami ga lia ki ya da ka pus advertise la da ka don ta ka we ka pus phim la ban apply ya ka reservation policy number phim la ban divide de kan to fraction the only thing golong ba ka tu ka pus ka de men long ba open te for all to compete te kabalingo apa ne kabalingo kalong bak kama college level ka bang ngatrai ngi balada ki o ki after sa kawi ka post haji sa ka reservation policy femla number femla ban ada ka fraction tigile kum no de gidan di college ki budget ki dakar number ka di sa ka open ne number 1 andala poise take yung no you violate ya ka reservation policy te femla ban thung ya ki bomdi ki khasi bomdi garu te ka tu phi jing sa ka we ka post atli ka post femla ban apply ya ka reservation policy kalau ngan chu ben rap ngaru mi pom no kembala ong ba ka we ka post wah de ki ba shimta ki bala ya one ban tho exam ikin don ko ba prapo kan dai shula ban ong no sau pho garu sau pho kasi re ha jing sha hi ngim dei ban phai dei mano ni ban pet ye ki batbet ki bala la sha ban ban kot akata ka tho examen ani ban lech po ka vaiva ki ban sha jingkeli dei ka kata kam trikam ru apo ka MPSC man chu ai nuksa ka dei la di shimat ka ka bang sham po MPSC andala lech andala phila tho bha ka examen ru ka written andala lech pat ha ka ni ka personal interview igi teng kini nongkeli jingkeli ru namtep ka dei ka ba kila de bha lupa ne ya ka tu ka post ane ka dei ka ba kila de don lupa kata ka jing penkre ban ayu ta wa ki jingkeli pi ki keli mar ngiru ngim dei kita ki ban ong no ba ni la lej abang ye kun no examen ni lej ta ka ba i puli na bangi ka don ka thong be bang yin yo lang ka ta kam wala dei tang ka wei ro ten re pi ndala keli ki jingkeli ki balong ki pam ya hap ke ya kata ka kerdan ka ba ki khot ya ta ka post ka ba ki khot interview ro pan keli wei u father of the nation kalau kam kai no ken nama ka pendu men siem bahadu kum ngawin ki samla bang ngam shania shuru ya ka MPSC ma de tang chi sien ngan le kum ni kala long ngan num phai dien chu ka MPSC ngan ya la ka halaki jong ki kijat ta ga ri nuk sa nga thai gi ba pet la de tu gi badan tu ka por thai kin so tho baki gila bakla baga ka salong kum ni menta pangin mi gini kundom ka samla ge jungi menta ki phai be ka de reservation policy ten re la da ka MPSC ka ya bet atrai kan tang kham tunai ka ta ka jingya khunyum la ne jang e na mala ding jet be de ki priyo ki bet ki bala bantre ya ka kam po kata ka tanat ka pe ka ba ki di bantre ta ba pat scam kumba ila benrap mane I ba kermen mu yang ba
to ai ba kanika reservation policy kanum de ka we na ki agenda sa kapor election hatu pim sungo ba ya ka ILP ru kila pen kala agenda ka ILP bunsin kini ki ayu kini ki issue ILP kishit kami kamtam haswa jong ka election ne hadin jong ka election kimi haswa jong ka election naman ban advertise but kimi hadin jong ka election ban pen kalam sarkar ti hatu pim sungo ba kini ki agendas kimde shu ba along ki briu ki diban start no menta ki diban perkhat thamai no but hakum kata karukom ladangi pet ya karukom vote jong ki briu nya ban sung thu ka ya ka jabing ba jingmot jong perkhat jong phi jong ki ti ka jing pet jong phi balai tharai ki briu hami khalia ki vote na benta ka ki briu ki ni ki non voters ka jing pet jong phi em long ka jing sung thu jong phi kan ki vote na benta ka i ngan apa fiong phi vote ta ka ting ngan yalam phi khin diat sa ki 1970s hagi 1970s ki kadon kanika voting pattern pen pet hang tu kalong ba ka regionalism ka khlaj te ki briu hagi tu ki snam ki vote hi ya ka regional political parties different apa kalong very convincing kalau syai bagi beri kumno kipot. Te penlap bagi tu snam gen 1972 tu ke clear bah ke Chelsea 1978 tu ke clear ke hoi ngadon tu nama kaya pihak tu Chelsea but ka HSPDP Henry apa dengki ni but ka PDI sing tu giwan ra tekala lai lama hoi kadang ke clear majority ya ke regional forces but penlam bagi beri mencuai ki board bagi regional political parties di house na makana Espanya khandai di penlam bagi APCLC kami ke APCLC arteli kawai APCLC government kawai APCLC opposition kawai la yalam do ba baby lingdo but kawai pada donji ba piarkin dia jing ba tu ba piu na bakala de kia don tu te kia form ita arteli APCLC te but kini ke regional political parties pada align pada together hatu kapor kain but ka HSPDP ba ka congress ka baki ong bagi ke parti dekat people te dan tu hadin penlap ba namar ba kini ki leaders jong ki regional political parties ingin hap blame hi ki regional political parties leaders hatu kapor lejing sya ki layo ka clear mandate hatu kapor te ki long basit kala ya kata ka regional aspirations jong ki beri te kia form itu ka sarkar pada pedeng ka HSPDP ka kongres bat ka APCLC te dadam nang tu panla pakai hiar kini ka jingcit parti habakut kami kini ka jingcit beriu kada ka jingcit beriu tigi beriu menta penapet bah ka election ha ka jela ka jongi kamde baki da kim sngap fikiran iu Natara pendala pak por election kim kini political leader jungi kim leje ki paiba ban pensai ya ki manifesto jungi. Tigi political parties por visna manifesto ru kadi ketuk formality. Ya kata tingi tip. Mar umdan bapulehi marwar ki banang bastaru ke jenjar ki ban pulih bar ki political parties ru kim da publicize ki manifesto. De filet pan ru fistam banyo. Te kawai baki kumno ki paiba menta ki boat kalong bai ki pelong ka kong festival te shu ya kemen shu ya kat ubas sung shit tu ki boat ka wave do dia bos ngu job setu ya boat nang ta kumai kata tingim la ban len ni menta kat wa kham claim ban sponsor ya ki picnic ya cabin ai seki sing phalang ya ki sing samla ki dor ki beri hachnong ban shu long no donations tiket baklannya gitu tigi ya boot hiya gitu kan dai bedong bakin sngap ni takan ya ka jong fi pen sngap taki programs ka jong fi sngap taki policy jong fi ngam tharai beki beri kan sngap basically it's like a festival te kubleshibun ba scam ba kermen hakani kapor ngim don shu kapor bangindang beteng ya kani ka phang pedeng kalong ka bayar du kata-kata abang ya crunch phang ka jinghiran nong yalam hakajalla but kawai na kidau ba kabalong ba lengi don hakani ka apot ka bangi syam ba ngimla banyo ikita ki nong yalam ki bakan sai kalong namar ba kibreu hi kimshai ki vote yanu ki vote na benta ka bat kumbal ong iba bat kementan don ba ki vote kilong kum ki festival
kidan ki vote na benta ki issue dan ki vote na benta ki jing mentoy ya ladi simet bat kidan ki vote namar ba ki dei para niam para balang bat kum ta ter ti ha kani ko por ni hap ban pen kun no shwa ya kani ka jing ya kran jungi ako ban ai khublei sa sisian ni ba bat scam bat ye ba kanman na benta ka jing shim benta jungki ha kani ka program jungi tingin sa sham byang la shim tayo ha ka jo ka pori ka ta ka por san baje tat hadu bangindai sham byang khublei shibun ublei ndang ye kur khui pi nga de me bon ling do ar na didi mikhalia. This is Doordarshan and you are watching Dede Shalom.